Kajing sing kena balang presiden nong tmai, mereka berkajing sing samla kepriang sopai pi baro, siakan ke program Christmas, jongi hybrid, jongi hakan ke step. But kabening kong ngi ai kublai pi baro ki belah pet lingba kan YouTube, but ngi ai kublai Christmas ya pi hak teng tribe, bonong penim jongi Jesus Christ, but kasnem tmai ke bastruk berkaben ya pi baro. Di hakan ke por, siapa bengin yat, siapa perang, tu ngin pendem jing tuai. Aku pagi ni, saya sini mana khmat jumi try. Mana ingut try su, jangan lambat jepnya jumi try. Kerja jumi try, hendak ni sini, hendak ni kelab mana kan try su. Mengilah try, kui kerja jumi try su. Benskap ya ketin, iman bor jumi try su. Kau kan try dan ruin try kan kerja sekali baru, menyiah ni apa kan try. Kalau kerja jangan lambat kerja penyak kerja jumi try su. Bagi mengilah try su. Kalau teman penan bor mereka kerja iman bor jumi try su. Dan kan try bagi program baru, kau dan ruin try baru kita bas ngau kan try lingba kan ikut kau jeng kau kan try ke babila ai hari beri kan try su. Tu yarap ikan try bagian long ikan try bagian song du song sah kau jeng jongi ikan try bagian lah kan try su bernyat ban ikan try sini terkecil jongi. Kau dan kan try su bagian sekali baru benang yo. Ngapain yang berlaku dengan Jesus Christ. Amen. Hari ni kapor, siapa yang yo ya kajing polis dang, bat doa kajing polis dang hapok kajing alam jeng Miss Remeka Pala, bat kumju kajing doa ni Miss Remeka Pala, ini ya Skap lang ya ke subas korel po kajing alam jong ke praise and worship team jing sing kena.
ban pulinu isia lenong kebakhandai dukat kebahendriu. For to us a child is born, to us a son is given, and the government will be on his shoulders, and he will be called Wonderful Counselor, Mighty God, Everlasting Father, Prince of Peace. Ngan pulin au lokas lenong kebaar dukat kebasipa dukat way kikintian kiboong Henry utau angel ulaong haki wachep tiang na bahakmi ngawan lam shapi kakubor babha kajing kemen bakrau kabanlong haki breu baro na baha kanye kasngi la kaya pi hakashnong u David ya unang pen ubolong ukres uba utrai Tingnya palang shubele kajing dwai Kukupa jungi ubah beneng, ngiwan hakane kapor ban ngo bandam hakis lachat bakhuj ki chongme. Ngi aingo yame kopa na bamilari la sumari ngi hakni kisngi kita yo barok balalit no. Tat hadu kane ka khalamat. Ngi plakin try bingi long kumne de na marka jing ka jing ai ka badap yang ka chongme ka bamela the beneng jungi iwe pe iwe. Ngi aingo yame kopa bangi dang yo kane kalat ban mane ban shakri ban pinkrab ban burami ka keteng ka jongme. To ai ki bapet bat ki basngap ya kane ka program kinya mat shibune ka jing ku bat ka jing bethamai ka jing ka jongki kidan ka daga bakraban aingo me ko pa ya kane ka sngi na bakalong ka sngi ka bakar pangtam ha ka jing ka jongi ki banget ha ka bingi yo ban rakhe man la kemen man kan mawi ka jing man long bri jong me sha kane ka slap perthai mela et kata ngi ko pa hadu ba mela IT no ya lau khum bala khamar we ban shayap halo ka ding phna ban siu spa ki pop ki jongi a try to I can make a see Christmas kan long ka jing kan mawi ngi kin ko pa mela wan sha ka perthai ban pen ni ka ban sim ka bachat bar ka baram ka jongi a try ngadwai ka jingalam ka jongme na do ka bastang bat hadu ka bawai no jong ka jing shakri ka jongi tenang ai bor mame ya ka jisang khna bade ke program ke bagi lapan krep kan long ke bapriang hon khamat ke jongme dan dekat bat kinong shimen tambaro bat kham tam ni inong kren iban same ka ktin ke jongme tupen ko bat pen slai i ka bor jong men sim bakhot isn e ku ba nang ka shan bor ka je seng khna bakala ban pentulun ki kam ki babun ki jongme bat ba ki la ban ai ka babha tam shame a try isn e ngi banang kui gi hab ki badat kin ko pa baginang iet yame kin iet ban puli ka ktin ka jong me baginang buat yame kinya ha ka lenti ka ban sung bahai ka man ka jong me gi dwai kar pang ru na ka banta tu ki hab ki badat ki basa khon swat ki baduk ki basham jinja bamin isn e ban kashan bori ki shimti atrai ka por barok ki badang sa tu sungoi ka jing dwai ka jongi ma ki pop kreng kang ka jongi na babun sin ki pin susi yame gi dam ban gi pan ki ni barok ha ka teng Jesus Christ unong pen im jongi amen Ngai kublai ya kibrasim mentah kane ka polis dang rai ha ka pharing bakhasi ha ka jingalam jing image remeka pala bar kumjuru ha ka ya ka jing rai jing image ka pala di ha kane por ni apoi bar shoi ka benta ha bagin yo ngau ya ka khubor Christmas lingba I pro pastor dalam pher siang pliang bar ngai kublai pro pastor I blak light por khnang bar ya don kat bar ngi kumanjing sing khna ha kane ka step ban sam na khtien ka im ka badan bor ka jong blai ba kermen ba ki ai begin yo lingba I pas pro pastor ha kan ka step kan long ka jing shan bor ngi khun samna ba ki khun hep jong ka balang ho I pleng ro pai pastor I pastor I long I dei nak ka mau Sunram district jong ka shela presbytery ba I pleng ro pai I ba kermen ba ki ai begin yo ha ni ka por kan long ka jing lam ka jing penya ka jong blai ti ha kan ka por ngan IT ki por basa baro ha ka jing penya jongi pro pastor dalam pher siang pliang. Good morning if you baro ki hep ki beret ban ai kublai Christmas ke besuk ke bakamen if you baro ki hep ki beret ki bedan ki yeng kisam nang ta ki parlok ki parajor ki baju iet ban pet ye kini ka program jong ka balang lang ba kini ka YouTube channel ngat skam ba pinyo mat ki jingker khu lang ba kini ka sngi ka bakerpang kablong kasngi ke jangwan long brio ko jang utrai bat unong penem jangi uji sukres ngai kublai ya ka jingseng samla jong ka balang kabala ibet ban ai bentalam yanga ban khat ban yo banyadan bentah ke ni kasngi kablong kasngi ka bakerpang kasngi Christmas ban yo ban yasam ya ka kubor na ka ktien ka jong ublai kublai shibun na ka benta ka jing khat sngoba ka jong phi yanga ha ke ni kasngi Haswa bingnya syafrang tu ini pendam hagi jing doi. Ko belai ko kupa jingi ubahap neng. Ni aingu yeme ko pa be
Bamlapan yo hangi kani kapor kabakentang, kapor kabakodor, hagani kasngi kablong kasngi kabakerpang, kasngi kajingwan long briu kajome ko Jisu, syakani kaperthai. Tribe isnay, ngi aingu bamlapan yo hangi kani kalat, bangin yo ban syakri yama. Bat kumni ablay mi iu syakri uberat ujang ma. Uyang hagani kapor hagani kajaka kabakentang, banyasam ya kakubor, jong kaktian ka jong ma. Sisya ablay gijing pen krak kelong ha gijing telat gijing ukum ubrio. Renga dwai gijing pen janai. Ya gijing pen slek. Bad gijing pen syat bor. Ay bagan long bau munsiyam bakod ujang ma. Syam ya kapor kabadang sa. Ni ID hagi kesang ti belay kabadang bor ki jong ma. Namar kakertang uji sukses ngipan. Amen. Kihap kiberat larangan keli yipi kani kapor. Dan katno ayom hakashisnam. Nganget baro na pi pnya jubab dan sauteli ki ayom dai. Ka ayom peram kaliur ketelang sendrai. Di larangan keli yipi kani kapor ka ka ayom ka ba pisngu tenat lani ka ba piju ap kemang baro shisnam. Banyo banya syam lani banya kendu no. Hatu kadika peram, hatu kadika ayom sendrai, hatu kadika ayom liur, ni ka ayom telang. Kanu na pedang kini ka ba piji ap kemang baro shisnam, banyo ban yasyam banya kendu yaka. Hangahi marway, ka ayom ka bang sengutenat kadika ni ka ayom telang, kadika ni ka por telang. Bat ngangit mapiro ki hep ki berat. Kadai kani kapor talang ka bapisngu tenat. Banyo ban yasyam ban yakendu no. Hakasnam. Piju ap kemang baro sisnam. Tat lanu bangkan poi no kapor talang kamtam hau benai Disember. Balik kalong ka ayom ka basngu tenat. Kalong ka ayom ka bapher na kiwi pat ki ayom. Kadaw kalong namar bagadi ka ayom ka bakkemen bat ka basngu tenat wat ladai ka por kriat ndai wat ladai hapan phong ki jan ki barband handrei kadai pat ka por ka bangi sngu tenat namar gadi ka por ka bangi leyo syuti ne ki jing pule ki jongi ki kena ki bade ne ki nong kendong ki bawan pulih ni hang ni shlong kadai ka por ka bakin let pai sila ki jong ki ying ki sam ki jong ki bani syam ni kendu bat ki ba iet ki bathan ki jong ki kadai kapor kabagi jing sngu tenat bangin yelet kai shani shatai bat ki parlak ki parjor ki baying basam ki jongi bat ka bakham kong san kalong namar bakadai ka ayom haba baro shitlup ka perthai ki rakhe bat ki pendan buram yaka jingwan long briu ka jing utrai bat unong penem jongi uji sukres. Kihap kiberat ke igani. Pat ke igani. Kani gadi ka Christmas gift. Dai, a Christmas gift. Kapor Christmas. Kadi kapor jong kajing ya eyes ngobha. Ngiju ya eyes ngobha kaliang iwe pat. Ngakan mau yeladi. Hapor mangadang red, hapor mangadang let school. Tang shulapoy ubanay November, December. Haswa bangin penkut no ki exams ki jongi ngaju ong imei pentiet yang shibun ki kat Christmas khnam bangan yo ban ai ya ki parlak ki parjor ki jonga bat kum taru ngaju yo ban pediang snobha ki judan ki to ki program ki prepare mo ki to ki gift exchange program ki bangi ai snobha kaliang iwe pat ki hap ki berat ngnyepet dan ayu hapo jong kani ka sendok present dan ayu hapo jongka. Nginyepet. Hagani ka senduk person kidan ki lightly gijing ai ngobha ki ba ublay ul ai ngobha ngi hagani ka sngi Christmas. Kidan lightly kije kan mau ba kidan lightly kije hagani ka senduk ki belong gijing ai ngobha ki ba ublay ul ai ngi hagani ka sngi Christmas. Nginyepet. Je ubanengkong kajing ai ngobha ka benung kong ka boble ul ai hagani ka sngi Christmas kalong uji sukres
uji sukres je ubanangkong ude uji sukres bat rengkat bat uji su kadan kaya snok lang bat kajinget bat kajing iet rengkat bat une uji ubanangkong uji su kaya snok lang kajing iet kajing ai snok bha ka ba kordor tam ka ba ublay ula ai yangi ukon benriu kadai kajing ai kajong u ya ukon uba marwe ujong u uji sukres ban wan syakni ka perthai na ka benta ban penem yangi kinong pop ki bajat bat ki baram Yohanes lai khan riu ko ong na ba ublay ula it kata ya ka perthai kat ba ula ai tino ela ukon balakha marwe ba we ru ubanget ha u un judge andre un yo kajing bom jokut ublay ulapha ya uji su ban wan long briu ban kha hasam kulai man arajar snam tam mun shiwa namar bu it palat yanga bat yapi na kata kadang ong rengkat bat uji ubanangkong uji su kasno kajing it kajong ublay kupa yangi lemda day ba ublay u ais ngobha ya uni uji ubanangkong Yau ni uji ubanangkong uji su nginom yo satya ban rakhe Christmas nginom yo satya ban lekman Christmas man kasnam namar kata kasngi Christmas kakhat ingi ki hep ki beret kumba ublay da kajing iet ka ba phla kajing iet ka ba mayan kajong u yanga bat yapi ul ais ngobha ya uji su Christ syakani ka perthai ngiru namar kata nginya sam kelyang ya kata kajing iet ka bangilyo mat na ublay lengba uji sukres banginya sam kelyang ya kata kajing iet syah ki waipat ki hep ki beret le si dan na pedang jongpi ki ba phikum ya dam phikum le dam ya ime ipa jongpi lani ya ihman ipara i jongpi ngakwa bahakani kasngi Christmas pinlet ban ong i mei pa jong pi mei pa nga it palat i pi hap kong nga it palat i pi lesi fikum dia dam bat ki paralok ki parajor ki jong pi ngakwa hakani kasngi Christmas pinsiam ka phone ka jong pi pan na i mei ong bangan phone i parlok bat yesuk ya mahap no bat i ong i banga it palat i pi namar bakani kasngi kadi kasngi ka bapen pau ya kajing iet kajong ublay yangi bat ukwa bangiru ngin ya iet paralok hi kasiti ka benangkong Yohanes kalnong ka basa ka dekat ka banyaw ka ongkum ni ka kran syai bangin dan kajing iet namar kalong ka tenrai kajing long kajong ublay snap ka ongkum ni ka ong ko hep ba iet dongin ya iet paralok hi naba kajing iet kalong na ublay te uway pa uway baro uba iet lakha ya u na ublay ngin ya iet parlok hi kadakat ka pa arpaw ko ong syusyu bangin nom la ban ong bangi iet ya ublay ya bangim la ban yo i lemdangi iet parlok hi kasngi Christmas nomor kata kakat yangi bangin dan kajing ya iet iway ya iway pat kata kade kajing ais ngobha ka benengkong uji su ka bayasno ru bat kajing iet nang tangin pet sa ka way pat kajing ais ngobha ka bangin syam ha kani ka sngi Christmas kalong uji ubaar bad uji ubaar ulong kajing suk kapor Christmas kapen sawa ya ka perthai ka bayo thia ya kaju kasur ni kaju ka kubor kabaki angel kila pen bena hakinong ap lang brot shalom ikan mau kilayar wai ki angel hasin meneng bat kilayong ka buram haublay haki bajrong tam bat ha ka perthai ka jingsuk hab ki brio haki ba usnob ha Lukas kalnong ka baar ka dekat ka bakat saw nang ta syusyu unong yetu lupa Isaya hakalanong ka bakhandai ka dekat ka bahandrio ulay tu lupa kumba pras pa asna mensywa haswa ban kha ya uji sukres ulay tu lupa
Ba on kha yu trai bu nong pen em jing Jesus Christ. Ba on khat ro ya ka kerteng ka jong usiem ka jing sok le yo snow menne habala pulih ka basdang. A Prince of Peace usiem jong ka jing sok. Namar kata ka sni Christmas ka pen kan mau yangi syapang ka jing wan long briu ka jong ublei. Ban shim ya ka der ka jing long briu. Ban em kum ubriu. Kabalong ka jing kedo ban lam lenti yangi ukon ban riu sya ka jing suk. Kapertai hadu menta kadang pertah syanu ka jing suk. Keri ba kajat ban riu ka jongi kadang wat ka jing suk. Manuken bala ban ai kata ka jing suk. Ki hep ki berit hatu pikwa an em ban mat ka jing suk. Pikwa an em ban mat ka jing suk. Bat ubala ban ai kata ka jing suk. Detang ukun long Jisu ubalakha ha sam kulai. Ubalong usim jong ka jing suk. Ubalaong ya ka jing suk ka jonga nga ai happy. Om kumba kata ka perthai ka ai. Andre nga ai mga happy Yohanes katsau arpunyo. Lada baro ki briu ki opdiang ya ka jing suk ka ba Jisu ula ai. Ngam artatin eru em bahaka perthai ngin syam tangga jing suk. Ngin syam tangga jing kemen. Tangga jing iit iway. Kijing ye le atma. Kijing ye le marganti. Kijing ye syun. Kijing ye bishni. Kijing sarong. Kin sadu. Kin sawai no. Lada baro. Nadu ki bahe. Hadu ki barit. Kin omhun ban syuk snow. Ya ka jing rai ka jing suk. Handrai lada ngilong kinong mani ba shisha yaus iem jong ka jing suk. Ki hep be ihe. Lada don na padang jong pi. Ki badan ka jing ye per jing mut. Lani ki ba pia pen at bat no pim shim le kran la bun sngi. Ngakwa bahagni ka sngi Christmas. Ba pin ye suk no abat ki. Kenang ba pin yo ban mat. Ya ka jing suk ka ba Jisu ula terwa syanga bat syafi hagani ka sngi Christmas. Kani kan kalong ka jing ais ngop ha ka ba ar ka ba ublay ula ai ngi hagani ka sngi Christmas. Ka jing ais ngop ha ka ba lai bat ka ba khat du ka ba ublay ula ai yangi ha ka sngi Christmas. Kalong ngin pet ka jing ais ngop ha ka ba lai uje ubalai ude u uje ubalai uday ka jing shai. Kajing shai, light. Lengba kajing wan long briu kajong Jisu Christ. Lapen shai pat ya ka perthai. Na kajing kaadom jong kapop. Namar kata ka khat yangi ki hep ki berit. Bangin ya sam lam ya kata kajing shai, sha ki wei pat. Ki hep ki berit habang irake ka Christmas ni jukan mau ya Uway na kibanta jong kajing rakhe ki jongi bat utah ulong uklur. Ladang iyat, ladang ilet sa pulis bajar menen ngawan hang ni hayo lat umkra. Ngoy ikat no kajing iternat jong kita ki klur ki balawa pen iternat bah. Ngoy ki klur ki balawa pen iternat bah. Nang tah ki yeng ki sam ki jongi ro ngijus ngo ternat banwa ya uklur. Dai ni am. Hayeng jong aru sisnongam. Sesenong hayeng jong aro ngawa uklur pek ha tenum ha kli do jong ka yeng udon uni uklur. Pitip ngale akum no ya uni uklur ngam pa asu ban wa tang tu uklur ubas ngisu thiet na sayo ubas na da kakot. Pitip ngale akum no ngapa welding sundan da unar. Da uni unar bat ngawa hang ne tuno. Nasapun pu de ki light. Ngisnu tenat ban wa ai ki klur dai ha ki yeng ki sam ki jongi. Kaya kajing mut jong tu uklur. Ubangi wa aki ying kisam ki jongi ki hep ki berit. Hatu piju perkat kamut ayu. Bangi wa ayu tu uklur ki ying kisam ki jongi. Uklur. Lara pikan mau. Haga jingi tu kana syapang ki laingot kitu ki riu start. Pet haga ni gadur. Piyo uni uklur. Kini ki riu start. Ule ayu ni uklur. Uni uklur, beten lenti, yalam lenti, kini ke riu start, ban poi, haga jaka, ka balakha ya Jisu.
ai ka jing sha yakini ke real start ha ka jing yahat lenti ke jongki ban yashem bat u khenlong Jisu ka balang hagini ke sni ka dan kam yaki khluor ki ban long ki nong yalam lenti yaki weipat shau Jisu Christ ki hep ki beret ngishat yarwai ka tu ka jing rwai dai na ko jing rwai ngishat yarwai shit rambai tu ka jing rwai ka ba ong kum ni ngilong ki khna barit kum ki khluor ngi tengshan hapadeng jing dom jong kamit krek krek ngiyai tengshan kum ki khluret hasun beneng langit rei nele kai borabor ngin yai tengshan Shajing sniu ngin ampai. Tengshan. Kum ki khluret habneng. Man laka sni. Man laka por ngin yai tengshan. Jing suk. Jing kemen. Keleng. Uji su ang. Hau Matias. Kalnang kebasan. Kat lai kat sao kedekat. Uang. Pi long kamlu ke pertai. Pi long ke jing syai ke pertai. Pi long ke jing syai. Pi long ki klur. Ki ban ai ke jing syai. Ye ki wei pat su uji su. Kedekat ke bakat lai uang tu pen syai kum ta ya ke jing syai jong pi hakmat ki brio bakin yo i ke jing le babha jong pi batkin yo ban yaro ru ya ukpa jong pi uba habneng pila ban kelianga ki hep ki bret akni ko por propastor kum nu ngin long ke jing syai lani hakanu ke rukom ngin long ke jing syai ki hep ki ba iet ngin pen pau ya kata ke jing syai ke jong Jisu Christ syaki wei pat da ka ba ngin longken ki khna ki batip sni ki khna ki ba ko ngu sneng ya ime ipa ya kinong hikai ki jong pi school ngin longken ki khna kum ki khon ki jong blai ki ba iet ban pule ka ktien ka jong blai bat ki ba iet ban duai ki hep ki bret Kitu ki belas dang ban kenjo sya kejing long khna samla ken mau ba phin ri phin sumar bhaya ladi haka ktien ka thli ka ba fikran haka yat ka yeng ka jong phi ba phin sumar bha ya ka akor ka buram ka jong phi kum ki khon kristan ba ki wei pat ki ba pet bat ki ba jingo ya ka jing em ka jong phi kin yo i ya ka jing shai ka jong Jesus Christ ka ba shat thaba lengba ka jing em ka jong phi Kasni Christmas namar kata. Kakhat yang bat ya pi ki hep ki beret bat yang ngi baro langkum ki banget hau Jesus Christ. Bangin long ki klur. Ki ban yalam lenti ya ki weipat shau Jesus Christ lengba ka jing long jing babha jongi ka baman kasni. Ki hep ki beret kini ki long ki lai teli ki ji. Ki bau belai wa ais ngobadang tan shu ki wei pan reha kini kesni ko an bengin penken mau tang kini ki lai teli ki je Jesus Christ ka jing iet ka jing suk bat ka jing syai ngin le kum noi kini ki lai teli ki je ki bang liok pedang ha kini kesni Christmas ngin le kum noi kini ki jing ais ngobha ki bau belai ula ai shingi ha kini kesni Christmas Habangi jiyo pedang kinu jing ais ngobha ki parlok ki parajor ki jongi ngisat ken kor bhai ki ndai ngisat sumar bhai ki ngisat bu bha khap ki lada dei ki ken jatiar ngisat sumar bhai ki khnang makin omjat ngikan mau habangi pet ya kini gadur new Santa Claus dei ne pet ura e kini ka pla ka bhe bha Bat hagni kapla kidan kini ki present kini ki gift. Usan Claus ujut hap ki gift ki prepare hagni kapla ka jong u. Bat nagni kapla uju say ban ya sam pat shaki way ya kita ki jing ai snobha. Ki hap ki bret ngisat yarwai daka bashir hambahai ka tu ka jing rwai. To one shadow note jonga try Jisu dan jaka hado note jonga. Dan jaka hado note jonga. Ye ni dei do nuan dai I hat ladangi kwa si sha bu Jisu unrung ha ka do nut ka jongi ngin simkan yakini ki lightly gi jing ai snubha kini ki lightly gi je bat ngin tap kan ini ilong ka dor jong ka do nut ka jongi
Ngin siam mikini ki lightly ki je ki bengala yo pedang hakani ke sngi Christmas ngin tap bah hakani bat ngin khang bah kini ke jing khang ngin tap ladangi kwa sisha bu Jisu unrong ke do not ke jongi bat ladangi kwa sya ba ta ke jing rakhe Christmas ke jongi ngin siam kini ki lightly ki je ngin tap hangni ka bolong kapala jong ka do not ka jonga bat ka jong phi bat ngin sumar bah khap ikini bat ngin sa sei pat yaki dakabangin ya sampat syaki wai pat ya ka jing iet ka bengli omat akini ke sngi Christmas mengini sami kata kajing suk ka bengli omat bat bangin long kajing syai syaki wai pat de anda habing lala ban le kumni kajing rakhe Christmas kajongi kan long shisha ka badan jing mut ha kajing kajongi to bleun kurku ya gani kajing slok lamba kani ka khubor na ka ktien ka chung ublai hagni ka sngi Christmas ublai undan rangkat bat phi ki hap ki be ba pinang la banang san banang roy halaga sngi hagajing ka bakan jado pinang san ro hagajing ka bakan jamun sim ka jong phi ublai unkurku na ka banta ka buram ka jong u amen. Ngai kubli ya baru kinong simenta kibla simenta hakani ka step hot bat nga kermen ba ke program ke bangilayo hakani ka step kalalong ke jing yarap ingi kum ki khun hep bat nga kermen ba kani ke kubur ke bangilayo hakani ka step kan syongsa syongkat bat ngi kumi khun ki jong blai bangin yat hake phai bat ngai kubli ru i pru pastor bila ai ke kubur hapleng jongi hakani ka step ti syabak nuai ngin yo ya ka jing ya ruai Christmas kalau hapo kajing alam jong ke praise and worship team jing ya seng khana but agarpan bai professor hadir kajing ruai in sa ai ya kajing kurku penwai
tengnya wino to pelat ingi na kini kapor atrai rengkat bat ki song jong ki jingkur khu ki bakan saitam ki changma da ka baaru ki jing ek brap yang ki jing utrai bu nong pen jong uji sukras ka jing yit ba ka ba phla ka ba mayan ka jong belayuk pa lamro bat ka jing slok ka bathyang ka bahon bat ka bayai pentengan ka jong mensim bukhoi to ai bini belong lai we belai ki ni syongsa kerpang lembat ki hap ki berat apo la ka jong ka balang ka jong me hang ni lemru bat ka balang ka jong me hi baro ko wai lembat ki ru khut ki ru nget ki jong me ki badan hang ni ha kri bat ka leng satlak ka perthai ki berakhi ki bapendan buram ya ka jing wan long briu ka jong me ha ni ka sngi ka bekerpang mentas tu ki babam cukut ro amen